ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kaseng Khasi Students Union Jentia Hills District Unit hapo ka jingilam jong President uba ohibait dikhar kabala her jurib ya kawa Malidor ha ka khan retorik jong ukulalengkot arajar arpuway kalalam ba ki road wa jong kawa Malidor kila kala kum ka Madan Shyiap na ka Jingkhlong mau be an jong ki Briew na ka jela Assam wat la kani ka snong Malidor kadai ka badanghap hapo uput usam jong ka jela Meghalaya. Nagaliang jong kaseng kalapan pauru ya ka jingsngosi halor ka jingbam tuklar jong ki Borsen Shar ka West Jentia Hills District ya gani ka Jingkhlong mau be an jong ki Nongsong Snong na ka jela Assam wat hadin ba kaseng kalada pentim labun sin sa ka office jong u Deputy Commissioner. Hari klimat nagaliang jong ka KSU Jentia Hills District arangkat kinong ilam jong ka KSU narpo circle liok ban sakhi dalai jong klimat badi i ka jing sangsot Dijaka haki border area. Mudai stang sekitar narpo, lagi pai sekitar langpi, lagi pai sekitar kanduli. Aborok ke kejela jongi ni i. Maka jungca and cross kijaka haki border kamdai so kebagai. Marke isu border hi kamlong ke isu keberang temai. Ni kamlong ke isu berang mentah dari ke isu keberak selemba. Ada ngi kain. Kamat isu jong ki political parties dan ki politician ada kamat tangban penbaik election yo pai ba tangban yo job election lai pelsing la badong lagi pai ya ka manifesto jong sarkar MDA dalam kamat daga NPP kebolong ka political party hani ka jala jongi kilaong ba masinwan ha ka bor ki penbaik yo por usam lai na kalian jongi kum kaseng kamasen ka basngaw kyang siyo si banong maka jela Meghalaya jongi mantau benai kandap saup kundai snem lagi pai stang bat kinjo sanpeu snem klem pot usam kalong thik kum kutimi beladap sanpeu snem klem ke ying ke babeng kai ke message ni kwa banong sa sarkar Meghalaya ko sarkar la pimla ban ai ke jingyada ki pai ba jongi hakitan kapot madam skau ai ngi begin ting suloi hi ai ngi begin rawat hi begin yada ikin daw Shyiap begin yada yapot usam nama ngemhun tang bakan kut tang kajing yakren oi akajing sisa tinang mi khamat padan burom jengi tapok ani kerilom jaltia jengi kedon nyongot takababurom yu home minister bo in charge hajing ende bat ke border area kai ba unkren bat kai ba unle hadu mentah kasngi pada kemesej ke basai ni pak sarkar Meghalaya penbaik no yo purusam lam kum ta ngi kum kaseng wala maskawi wala dangi hab pan perkat dak we pat kelenti ngi hab ban yai dak we pat kelenti nak banta pan im ka pateng nak banta pan yadahi ya kendau ka Shyiap jongi kum ta menta kasngi ni kaliang jongi kum kaseng ni wan hang ni ka jakang yo i ke jing le don bor jongi ni khar Assam kalian jongi ni penrem jur balai kini kajian kedai kadau ada jing telot jong sarkar Meghalaya jongi kum ta kum kaseng bat kisipai jong Briew nyautrep nyauskum nyanam chong klikti kina yai budin panwat yang dau tonrai yo le save gedon na challendet hapadeng kinong mi khamat jongi kebadai ki cabinet minister bat kini ke sarkar Assam nak bantau pot usam jong ketelan Meghalaya i penpau kajing siau dia ke bakrau bat kajing siau siru kadau kajing bam simkhia jong ka sarkar jela ban le halor kene ka Jingkhlong mau bian ki khara sam po pu sam jong ka jela kajongi hang ne ha wa Malidor la ban pu mau ban kaliang jong ka seng ni la le la bun sen hang ne ban bekrat ya kini ki khara sam bat ni la penhero ya ki mau ki balajat kentiu hajrong kali Andre mentang yung pau kajing sausi bat siu dia wanong abangi wanang ni iyo i bakani kerja kamau bahap apa uput sam jong ka jela Meghalaya utu umau bangila penhap sisien
bat kumju ki mau ki badang bon kerang ne kila lut kini Assam kila ra no bat kila tu kini ki mau kene ka peni ba ke sarkar jala ni kalong ke sarkar ke batulat la arsin ni dak bani kendu nungkong ya audisi barim bat man ketugas ni ilai bani kendu ya audisi batamai ila ya kajing tho bandawa siston bandek jurip ya kene kajaka bat ke Jingkhlong jingman horor kene ke Jingwan klong mau bi an kene Assam na kene ke wa Malidor bahap apa upur Assam jong ke jela jongi hoi ke jing sha ka sang kam sem lakhang ya kene Assam ban klong chalau jong upur Assam lara kata ke sarkar Assam ka ai clearance ya ki Assam ban klong mau andai ke bas si pat ba kini ki Assam kinut ban klong yo no mau kat kum baji imenta kini ka jaka kalong kala kalong do siap menchwa ki mau ki bunang ne yo i bat sakhi la ke jong hikmat andre mentah bang wanang ne ka pelongo bar ke pendio ngi ba kini ki mau kim don su bat ka jingdon jong kini ki mau kalong hapo upur Sam jong ga jala jongi bat ka Assam kim selia hero ban rung ban kuntur cepo upur Sam jong ga jala jongi te kini kalong ka message lele ka kenten ka basha ka sarkar jala balada ka sarkar jala hi kamla ai dene kamla ban peni bor persa ya ka jingla don bor jong ka sarkar Assam ni dawan ka sarkar ba ka sarkar ka de ban ai atiar ngi bangin yele hi dalade ban yadai law jong upur Assam ban ni snyongya banong ban ye kren ka ju si ka ju la kanusen tala ja ji ai ka basni ula shara si ka sarkar jala Meghalaya bar ka sarkar Assam kide ban sim ka jing kle ka bakraw kene kalong ka message le ka kenten ka ba clear sak sarkar na bar bang imla ban sha ban yu i dala ka jing khmat ba ki nong we nong ar le ki bar jala ban natina Assam ki wan ban kuntur sa upur Assam ni bar kane ka de ka jing pin ibor mat khmat jong kini Assam yo le se don ka jing yele buito sop jong ka sarkar Assam dak ba ailat i khar jong ka ban khlong mau cepo upur Assam jongi kalong kum ka jing yurat bat ka jing kuntur put bantu babang klun ya ki jaka ki bahap apo ka jala Meghalaya ke sajisen kena kalong ka khubor ka basai ba ka sarkar kumbangi kendu ka tu singi batu deputy commissioner iong yu ba ude banbu bandawa ka jinwa jingi kalong banbu sindon ya ka police outpost ka paspor hang ne hawa Malidor kenang bagi Assam kina menut su banwan klong mau namar ngi su thu baladon ka police outpost te kalong ka jingi da kalong kum ka jing pengor andre hado mentang yu i ba ka sarkar kam simkia kan mento ayu bangin wan siwan hang ne namar kini ki mau kila lut upur Assam jongi ulang tuang nang duna te kana kalong ka meses baladon ka sarkar kamla sasisen nyihaban peni rai kam daraja kanu ka jing umsnam lada jia kanu ka jing jia hang ne te ka sarkar kare ban ba khle ya kana por bang wan menta lengkat bot ka jing don lang jong presiden marang ba jongi samla oi bai khar presiden jong ki isu jan tel district unit bat katukan ngun ki khot juga district unit iwan ban sukhi ya kana ka Jingkhlong jiman hakane ka jaka tangkumta kana ka long khubor ka basai sebagai sarkar jala ka jing ka sarkar Meghalaya